Kine ki dei ka second merit list jong ka UB Constable mo, jong Meghalaya Police, ki nang don sa kumba 100 ngut ei. Ryngkat bad ki withheld candidate 101. Te ryngkat bad ki withheld candidate, te ngin peit mynta ïa ki kyrteng jong ki candidate ka UB Constable. Dichesroy Kurkalang, Moonshine Nongrum, Ïaemlangmi Dkhar, Mebanker, Banyai Kyntiew, Kintu Mamiki, Nicodemus Kestar, Banyarphang Pyngrope, ïa la ïoh arsien ma. Tang sa check hadien ïa kine ki list. Navin Disiar, Banshanbor Mesing, America Sirti, Stewart Khatbuna, Nehru Artali ma Nehru. Stanwell Shadap, Precious Chipar, Kerry Phiwan Shwakurba, Juhi Shadap, Badon Bok Shadap, Mosting, then Wan Kitbok, Marjan Ki, Bante Bok Skhem, Alex Jewel, Badahun, Willam Kupar Talang, Mister Tang, Kyntiewbor Marbaniang, Pynshai Bok Dkhar, Jubab Skhem Nongspung, Tei Bok Biam, Bimun Dingdoh, Shiborlang Shadap, Wanrah Bok Warbah, Jildibet Kurbah, Op Langstang, Teimi Sudkhar, Dolphalia Kurbah, Daman Khraw Majaw, Don Kupar Kharwar, Kit Borlang, then Khro, Badap Kupar Kharmih, Daw Yalam Phawa, Wil Mur Makri, Banshailang Warjri, Dei Banroi Bang, Dawan Hithrang, Rikanson, Margaret Derson, Meban Saidur, Riting Shang, Jimris, Eleven Dkhar, une la ïoh artylli, driver kawei kane, te la leit join shatei ne, wan shane, te ka mut la thikna beit ka third list kan sa mih beit. Phi Bahunlang Ryntathiang, Robert Pale, Nehru artylli la da mih lypa first list. Lapelin Dkhar, Daraplang Rynja, Glorin Ingti, Drilson Klein, then come the Garo category, Malaki, Alistair, Dambe, Changrik, Jakrimra, Sengsrang, Sengcheng, Israel, Chenwalsrip, Mebina, Brihilbit, Jakim Jasera, Sekrik, Janhabi, Chian, then Tengan, Priti Shilla, Pritila, sorry, Sri Chesrang, Karbes, Sengrikrak, R Srangbat, Nitwin, Sengkan, Bikrom, Regia, Helsing, Nimsang, Aiselian, John Eric, Salgra, Griksang, Cherak, Chonsrang, Kimkim, Edward, Silvina, Sonachi, Abhisek, Thangsima, and Mesibat. Ki don 101 ngut baroh, then ka don sa ki withheld candidate. Wei, ar, lai, saw, san, hynriew. Mut ba 107 ngut. Okay, sa kine ki withheld candidate, then kumba la dep ong ïa kiwei ruh, kine ruh within 7 day phi hap ban leit report shapoh MRA, Meghalaya Recruitment Board, ban leh ïa kiba donkam. Te kane ka dei jong ka UB Constable, then next video ngan ai ka MPRO, then ka AB Constable ngan try kin sa pynmih hadien. Tang kine, khublei shibun.